Khublei shibun ïa phi ki paralok, ki parajor, ki bahaïing, ki bahasem, ki kur ki kha baroh. Kane ka video nga shu kwah ban pyni ïa ka story, ïa ka story jingkhlad noh jong i pa jong ngi na kane ka sla ka pyrthei. Nga shu kwah ban batai khyndiat shaphang kane ka. Kane ka dei kata ka ïing kaba ngi ïa sah mynta. Ngi sah ngi shong hangne haduh mynta mynne. Namar kane ka dei ka ïing kaba ngi wanrah thymmai, kaba la dap kumba 10 ne 11 snem ïa. Kane pat ka dei kata ka ïing rim, ka ïing rim kaba ngi la ïohi noh haduh mynshuwa namar ba ngi la rah shatei shapoh sha kawei ka jaka. Kane ka la dap kumba da ki phew snem, da ki khat snem kane ka ïing ka la don ha. Ha kine ki khyndiat ngi, i pa ngi i wan sah ha kane ka ïing. Ka ïing kaba la jot, kaba la i rim. Na kata ka daw i mei im shah re i pa ba in wan sah ha kane ka ïing. Namar la isynei, la isangsot kane ka ïing kaba i sah hangne. Hynrei ngam tip kein balei i pa ngi i kwah ban wan sah sha kane ka ïing. Hynrei ka dei na kane ka ïing kein i pa ngi i jah sdang. Bad haduh ba in la khlad, dei na kane ka ïing i mih bad i leit sha kata ka jaka kaba ma, kaba tieng ha ka miet, ha ka shiteng miet, shiteng synñia. Ym lah ban tip ei kaba la jia ïa i pa jong ngi. Jingjia kaba sngewsih bad kaba shyrkhei haduh katta katta. Ym lah ban tip ha kano ka rukom i pa jong ngi i la khlad noh. Hynrei ngi la wad la bun bun sngi ha kato ka jaka kaba ngi ïa wad, ngim lap. Bad hynrei ki khana ki ong ba lada dei u riewsniew ne u nongshoh noh, kane uwei uwei bad hadien lada ngi lap ngin sa lap ha madan. Hynrei ka jia shisha kumta. La bun sien ha kato ka jaka ngi leit wad, hynrei hadien ynda ngi la shem pat, ka dei ha kajuh hi ka jaka kiba ngi ïa wad man ka sngi ngi ïa lap hangta. Katno ngi dap ka jingsngewsih kaba khraw. Tang U Blei hi uba tip ïa ba kum kita kiei kiei, ka jingjynjar bad ka jingwaran, ka jingkordit haduh katta katta ba i pa jong ngi i la hap ha kata ka akot. Katno da sngewsynei, da sngewsangsot shisha ïa ka jingïap jong u pa jong ngi. Peit kane, kane ka dei ka jingtrei jong u pa jong ngi. I la mut ban thung ïa kine ki biskot, ki sohkhia, kiba bun jait ki jingthung ki jingtep. 30 tarik bnai ba 5 snem 2026 ba ngin tep noh ha ka 31 tarik. Namar nga kwah ban pynsah-nam ïa ka jingim jong i pa jong ngi katba i dang im ha kane ka sla ka pyrthei. Ïa ka jingjah noh jong i pa jong ngi, ngi la leit wad. Ha ka jingpyrkhat jong ngi ngim tip i jah shaei shaei ruh. Ngim tip i leit shaei shaei ruh ngim tip, hynrei ngi la leit wad. La leit wad lang sha ki lum sha ki wah, sha ki krem sha ki kroh. Namar ba ngim tip shaei i jah shaei i leit. Na kata ka daw ngi wad ruma kat shaba lap kat shaba shem. Mynta hangne nga pyni kane ka video ba ngi ïaleit wad shapoh krem. Namar ba ha ka por mynshuwa khamtam lei bad nga ha kane ka krem ngi ïaleit wad ïa ki khra, ki khra jong ki phareng hyndai ki wan sah ha kane ka krem. Na kata ka daw nga wan la wan wad sha kane ka krem. Haba nga wan sha kane ka krem ngam sngewtieng ngam sngewsmih ei ei. Nga ïoh ïaid la ka ïaid marwei marwei bad kiwei ki paralok ki ïaid shawei. Namar nga la kham tip bha nga wan la wan wad marwei shane ka krem. Ym don jingtieng ym don jingsmih ei ei. Namar mynshuwa nga shu ïathuh noh namar mynshuwa ngi wan wad nga bad i pa bad madeng jong ngi. Ngi wan wad ha kane ka krem ngi rung khait ïa kane ka krem. Baroh kawei ngi lap ïa ka jaka thiah jong ki phareng, ïa ka jaka shet, ka jaka tiew jong ki phareng. Kane ka krem ka dei hajan, hajan marjan ïing hi. Marjan marshiliang ïing. Kane ka krem ka don. Ngi shu tharai ba lehse ïoh ba i shu wan sah ne shu wan thiah wan dem ruh shane ka jaka long ba shu ïa mutdur ew. Mutdur bit ngi ki briew mo. Hynrei ngim tip pat ïa ka jingjah jah shaei. Nga shu kwah ban ïathuh hangne namar nga lei lei ngam tip hi ïa kata ka sdang ka kut. Haba i pa jong ngi ïa dom ne im ïa dom ha ïing ha sem ruh ngam tip namar ba im ïathuh. Ngam ngeit hi re ban ong ban kin ïa dom kin ïa bitar ne kin ïa don ka jingïa-aw ha ïing ha sem. Namar i pa jong ngi im ju ïathuh te nga ruh nga shong marjan da bad i pa. Ha dwar ïing i pa nga shong namar ba ngi ïa don lang hajan. Bun sien ngi ïa kynduh hynrei im ju ïathuh khana re shaphang ka jingïalia ne ka jingïa-aw ne kumtai. Ngam tip re ha kane kumba ha kane ka sngi kaba i pa jong ngi in jah noh ha kata ka miet hi. I la phone ka ngi ta u Bah Bah ba in ong ba in leit sha Manai. In leit sha Manai sha ïing maheh jong ngi. Hynrei mar shen dep ïakren kumta bad i Bah Bah te ka phone ruh i don ba ong ba ym ïoh shuh ban phone. Nga lei ngam tip. Ngam tip namar ba nga ruh ngam ju phone bha namar ym da donkam te kumno ka ngan phone. Ba donkam te nga shait phone hi kan i pa. Ha kane ka sngi ngi leit wad lang bad shnong bad thaw. Bad shnong bad thaw ngi leit wad lang. Ngi leit wad lang shane sha Wahsohphoh, shiteng bad shiteng ruh sha tai sha Jan Manai, ka wah dira ïa leit wad. La ïa leit wad ka sha ki khlaw, sha ki myntap, sha ki krem, sha ki kroh. Kat shaba ki kwah ban leit, ïa leit. Ïa wad lut. Ïa wad baroh baroh shi sngi. Ngim ïa shongthait. Kat u briew la jah da ki ar sngi lai sngi. Ngi hap wad lang bad shnong bad thaw. Bad bah ïing bad bah sem, shano shaei shaei ruh ngim lap. Wat hapdeng ka shiteng miet, shiteng synñia ruh ngim nang ban ïohthiah, ngim nang ban ïohdem, ïa wad beit. Shaei kein i jah, shaei kein i leit. Ngi la pyrshang lut kat ka lah la i bor. Ngi la mutdur ba ïoh leh, lehse ïoh i leit bad paralok. Ïa kita ki paralok baroh khoit ngi la ïa wad lut. Katba ngi tip ei, ngi la ïa leit wad lut. Ngi la ïa phone, ym don ba tip, ym don ba bna sngewsih ïa. I paralok jong i pa baroh khoit. Katba ngi tip, katba ngi ïoh number phone, ngi la ïa phone lut. Hynrei ym don ba tip, ym don ba bna sngewsih. Long kaba eh shisha ngin wad. Hynrei wat la katta ruh ngi leit wad. Kat shaba sngewdei, kat shaba sngewbna. Ngi la leit wad ruh sha Bhoi. Namar ba don ki paralok ba na mynshuwa ba i ong ba in leit trei noh shata sha Bhoi. Te. Sha Bhoi Mawait. Hynrei la ha kane ka sngi la leit nga bad u Bah Deng Bah Kyntiew. Ha kane ka por la leit shongkai hapoh Jandam. Kane ka dei hapoh Jandam la leit. Ha kane ngi la poi hapoh dam. Ngi la leit wad te hapoh Bhoi Mawait. Ngi leit nga bad u Bah Deng, Bah Deng Bah Kyntiew baroh arngut. Ngi la poi shane, kane ka dei shapoh Mawait, ka jaka tih maw kaba bun shisha sha kane ka jaka. Ngi la kylli, ngi la pyrthew sha kane ka jaka baroh shi sngi, ngi la miet sha kane ka jaka tih maw, hynrei ym don jingbna ei ei ruh shano shano ruh. Ym don kata ka khubor ban sawa kumne kumtai. Ngi la wad, ym don jingtip ei ei shano shano ruh. Kaba nyngkong te ngi wan wad, ngi sngew kumba don hi ka jingsawa mula mula namar ba don ki briew kiba ong ba, oh, don u briew ba wan tyrwa mobile. Da sngap ïa ka khana te, ïa ka jinglong jingman jong uta u briew te thik kum i pa jong ngi. Phong tapia kumto, i phong katoi kumto, i phong jacket kumto, i ki pla kumto. Hynrei hadien hadien pat la wad la wad, ym don jingsawa ei ei ruh. Ba ym don re briew wan trei thymmai, ma shu kylli beit mano don em ki briew kiba wan trei thymmai shane ka jaka. Hynrei ki ïathuh ma ki, ki ong ym don re. Dei beit tang ki briew kiba rim hi kiba trei beit sha kane ka jaka. Te ka jynjar ba hadien ynda la lap sa ka miet, ngi la wan la wan phai noh shi. Ngim map ei ei, ngim bna ei ei re. Ka long kaba eh shisha ïa ngi. Ngin wan wad. Ha kane pat ka por ka dei ha ka por mynmiet. Ngi leit wad. Leit wad man la ki jaka katba ngi sngew kwah ban leit. Sha krem sha kroh, sha khlaw sha myntap, sha jan ïing. Peit kitei kiba bah slait kitei ki leit wad, ki bah ïing ki bah sem, ki paralok ki parajor. Ngi rah la ka slait la ka ding ba ngi leit bah, ngi leit wad lut. Kaei i don? Ba ngim tip, ngim nang ban ïoh thiah, ngim nang ban ïoh dem. Ngin leit wad beit kumta haduh teng teng 12 baje, 1 baje. Ynda la miet eh, ngi sa thiah la thiah noh. Namar ngim lah ban shu ïeh to marwei. Kat u briew ma la jah na ïing na sem, ngim nang shuh ban thiah ban dem. Ïa leit wad ruh shiteng shiteng miet. Shane ka lain jan ïong mrem. Te la mno so phone rat te, thot thot i was di lot shnong in thiah was nang thiah ïa ngin. Jah kat bru la ïong. Dei ha kane ka sngi pat ngi la lap noh ïa i pa jong ngi, pa i don hapoh um. Nga lei da ka jingsngewkyndit kaba khraw haduh katta katta. Ym lah shuh ban batai. Mo, la don kiba phone ïa nga. Ha kane ka sngi ruh ngi mut leit wad biang sha Bhoi. Namar ba ngi la sngewbha kumto mo, server server. Kumto ngi leit, ngi mut leit biang sha Bhoi ha kane ka sngi. Ha kane ka sngi pat ngi dang don hapoh lynti. La don noh kiba phone ki ong, oh, ba la lap, la lap, la lap ïa i pa. Ha ka jingmut jingpyrkhat jong nga lei nga ong ba tharai la lap, tip i long kumno. Ym nang batai shuh, nga ong, i long kumno. I long kumno, i dang eh, i dang khlaiñ ne kumno. Ym lah shuh ban batai, hynrei kita kiba phone pat ki la shu sngap, la sngap, ki la shu ïam. Ki la ong ba ym long shuh. Ha ka jingkyndit ngam poi pyrkhat ban ong ba in long kumta mo, in khlad noh na kane ka sla ka pyrthei. I ong ba la don hapoh um da ka jingkthang shisha ka mynsiem haduh katta katta. Ym lah shuh ban batai mo, nga shu jaw ki ummat. Ba hadien kata ngi la wan phai noh sha ïing ba ngin leit sha kane ka jaka. Katno ka mynsiem ka diaw shisha haduh katta katta. Ngam lah shisha ban mutdur, ngam poi pyrkhat haduh katne mo ba in jia ïa i pa jong ngi. Nga peit haba nga la wan, nga peit shisha la dap da ki paidbah sha kyrriang sha kynrot. La ïa dap da ki paidbah kiba shong hangta. Hynrei nga shu peit da ka jinglyngngoh kaba dum ïa ka jingmut jingpyrkhat haduh katta katta. Ngam poi pyrkhat ba i pa jong ngi in don hapoh um, hapdeng ka um bah ka um san i neh. Bad hangta i neh beit hapdeng um. Hapdeng um i shu neh beit hangta, nga shu peit beit ïa i, ngam lah ban mutdur, ngam lah ban batai haduh katta katta. Hadien ynda ngi la sei kata ka met jong i pa jong ngi napoh um sha madan, hynrei ka jingkyndit kaba khraw ka long ba ynda ngi la sei ngi la lap ïa kata ki dak mong, ki dak mong, ki dak ba mynsaw kaba shyrkhei haduh katta katta. Ngim lah ban mutdur, ngim lah ban poi pyrkhat haduh katne katne ba in jia ïa i pa jong ngi. Napoh ryndang ngi la pynlaw ïa ka jaiñ ba don ki dak mong kiba dung, te ki tari lane ki mar kiba nep. Bad nga la ïohi ïa ka kti kaba la mynsaw, kaba la don da ki dak mong, da ki dak wait kiba i shyrkhei haduh katta katta. Hynrei ngim lah ban mutdur. Mano ba leh ïa kane ka kam? Ngi la dum ka buit ka pyrkhat shisha. Uei uba leh haduh katne katne? Wat ïa ka mynsiem briew ruh ym map shuh. Ha kane ka por pat ngi la wan phai noh sha ïing, ngi la kit hapoh kali. Ha ki pulit ki la wan ar kali, hynrei ma ngi pat kawei ka kali. Kane ka miet mo, nga shu kwah ban ïathuh khana, ka long kaba slap ha. Long kaba jur bha slap, ngi wan na Wah Dira. Ngi leit sha mynai na mynai sha Sohiong. Por hapoh ka lynti. Jing slip ka kali te. Ym lah shuh ban batai, ngi shu ñiad beit ïa ka kali. Ngi lap ha ka sngi Saitjaiñ. Ha ka step sngi Saitjaiñ, hynrei baroh shi sngi ngi la miet. Baroh shi sngi ngi la miet shapoh Wah Dira. Haduh ynda la kem dum ngi sa pyndep kam te ki pulit napoh Wah Dira. Ngi sa leit shapoh Sohiong, na Sohiong sha Civil. Na Civil, namar ba la miet, kim trei kam shuh. Hap leit haduh mynstep sngi U Blei. Bad ka met i pa jong ngi ka poi haduh janmiet sngi U Blei. Namar ba la slem palat te ngim lah shuh ban ap shi ap mo, ngi pyndep syndon ha ka sngi U Blei. Ha ka janmiet sngi U Blei ngi pyndep ïa ka met jong i pa jong ngi. Ngi kiba ha ïing kiba ha sem ngi sah ha ka lyngnoh ka lyngngoh. Balei mo haduh katne ka pia ïa i pa jong ngi. Ngim lah ban pdiang, ngim lah ban mutdur. Ngim poi pyrkhat ban ong ban jia haduh katne. Nga lei nga dang tharai ba i pa jong ngi i la leit shaei re shaei bad ki paralok, hynrei hawse ka wan ban kum kane ka jingjia kaba sngewsih haduh katta katta. Haduh ba ngim lah shuh ban batai, ngim lah shuh ban mutdur, ngim lah ban pdiang hapoh ka mynsiem. Kat ïa ka mynsiem briew, briew ba lui lui, briew bym ju ïa nia ju ïa aw, bym ju ïa don hi re kata ka jingïania ïa aw hangno hangno ruh. Shu kyndit ba jia pynban kumne. Hap ïa rong. Hap ïa rong. Ka en pha. Tang kane ngi la poi sha kaba kut shaphang kane ka story jong ka jingkhlad noh jong i pa jong ngi. Te khublei shibun paralok iwei pa iwei kiba ha ïing kiba ha sem baroh. Tang kane ngi pynkut noh ïa shaphang ka story jingkhlad noh jong i pa jong ngi. Khublei shibun. Purchase your